Khublei ïa phi baroh kiba ju peit ïa ka khubor ba man ka sngi ba la wanrah da ka Sapreng Channel jong ngi. Ka sorkar jylla Meghalaya ka la thung ïa u Hamletson Dohling, u MLA barim jong ka Mylliem Constituency, kum u nongai buit ïa u Chief Minister jong ka jylla Meghalaya. U Hamletson Dohling u la rem noh hadien ba u la rung sha ka party NPP, ba la jop u Bah Ronnie W Lyngdoh na ka party Congress na Mylliem Constituency, bad hadien kata ka sorkar MDA 2 ba lamkhmat da ka party NPP ka la thung ïa u kum u nongai buit ïa u Chief Minister jong ka jylla.